Nakajing sapriang kawai ka receive kabalay pen-i ya kajing yo labor license ubar jala naka Khasi Hills Autonomous District Council kala penlong ya kaliang persya ha council ban panjing pensai na ba syambor lang renja u chief executive member joga KHADC halor kani ka benta. Habakran sigilat patay kubor haka khat khandai tere unai lar araja arpusan uba tita starwal khan unai lam kalyang persya uloong bu chief executive member uklam la ban ai ka jubab ka basai namar bo dang shuyo jing tip halor kani but un sawat jing tip now executive member halor kani yang tu ka receipt ka bedai ba ka jing ai ya ki labor license mo ya kani lu ngela panjing shai now CM halor kani ka benta bat ni ko ban tip ru ka ka rule Joga District Council habede begini ki labor lani ki nongtre ki bawan menteri hapo ukur samjong ka Khasi Hills Autonomous District Council. Dia kani nakaliang siya mum semla panai no ka coba ko basay na maruong bangar kadang syutip menem step ya kani bukangan sakali naga department na iya mensa bat sa pentip alo kani. Te kita ki jing kren ki bangile kren. Banaga cu kupor ngile kren lu spangki kam ki bede bat ki himasima. Mo khantam bakani ka subject ng ilaka ni anjing mo dusi amba ya kinu ikam kibiyadei hatam ilaka haki constituency lakum no ban consult lam ban kenjok tin lam ya ki local MDC hoy ngimla ban tuklar ya ka role jong ke isi kai ka bagi de ban le akini ikam jong ke ilaka andre at least nagaliang jong ki MDC ilakan pa man ya kum nagaliang di Albin nagaliang jong corona kidon ki issue hapo konstitusi kidon ki bede bagi ki kam himasima ki kam sinong kam thao te ni ong bala kum no ban consult lam kan bala da yo ni ai ni yo ni don ban ai kan no jing ai jing mot se isi ag bede bagi ki kam ilaka te kita ki long ki katu kan diteli ki mat ki ba ngila ya keren ba CM halo ka jige kedu ko jongi pentarasi Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye kashap plus F haka jingsom. Yeki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yeki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya